Jung e jung try jung e Jesus Christ bad ge jung e jong oblay lambat ge jung slog jong men semba khoj kinan rainkat bad pi baro rainkat bad pi jar ha kadanut ha ge jung marwe jung e way pai way ha kan step ni pen pau ge jung snungu ge pen pau ge jung e ro yo blay try kan rat na ge banta ge jung e ge jung kerku ka ba ulat say ha gajing em jungi iway pa iway kam tame gajing rei gajing sumar gajing u yangi menemen med kadbang gadang yothia wala pelaj yangi na gajing masau na gajing pang gajing stam ki bahar rukam bad ula yangi kane kasngi ke bapranai kasngi ke badap da gajing kremen ke badap da gajing kemen bad gajing khot yanga bad pi iway pa iway bandan kajing syania tang hau trai kumbang yos nga madagas ngi na kajing puleg benengkong bat kumjuru na gospel kabang ide badan kajing syania tang hau trai marwehi tang kajing syania tang kajing IT kajingi hau trai ngilaban yo ya kajing e kajing kurku kajing u dan mata kedau ko hanmen ko para ha kana klemat habang yeng khmat keduan kerupat kajing blai ngiwan ban terwa kajing terwa kajingi iwan ban terwa ya lade iwan ban terwa ya gejing angnot gejing don kam gejing kam tame ya kene kesngi ke bamenta ngindon gejing syania how try lomba kene gejing syania gejing ya ke bor gejing sne gejing ngin phais ngin panmam no nak benta kilat kitam giduna gejing bar khat ki banglale menen kesngi berkumjuru kisngi beladap jeng gejing em bro jengi tekum ta da gejing kuslai gejing la gejong ki pop ni phai shot rai dak bang ye duai nga phla hau blei badan bor baro badia phi ko hanmen ko para bang le pop shibun e da gijing prakhat da kiktin da kikam da gijing lek da gijing le pala junga da gijing le pala junga da gijing le pala mukhawe junga namar kata nagarpa de kamaria bukhoj kabai sa gathei soti ya kangel bat kir khoj badia phi ko hanmen ko para banduai nak banta junga how try play jungi ublei badan bor baro unis ne yingi madalama biki pop jungi unyalam yingi sha gaching em bom jukut amen try can run ko play snare yangi try can run ko play snare yangi Cristo ma ko Cristo ram ko no benim jangi
hakan ai kamas ke bakhoj ngiduai kerpang na gebenta ke jing temu jungi wei pai wei ngiduai na gebenta I Father Jacob MSFS I batrei ha Amlarem Parish mentai dan padang ke jing pang ke jing stem ke jing Syasumar ha hospital Hanasret boblei tracken rat un ktai in yo ke jing koi ke jing kia ke bapura sachisin ngiduai ru na gebenta I dan son ibadan ha padang ke jing pang ke jing stem kham tame ke jing pang khan lai ke jing la shai ka snge kin sa shalit poj aku hati kandan ka jing ai khan lai na ikme jing ha ikon dai mata ka daw ngiduai kom juro na ke benta ikon ban ke benta I mei ban sa ai khan lai halai jong ikon makin yo ke jing koi ke jing khia lengba ke bor ke jong blai ngiduai na ke benta ke jing koi ke jing khia jong I wandalen kharngi komjuro na gebenta I Nathaniel Lamare ibnang pon kre na gebenta ke exam ke jong I giduai na gebenta ke man simbal khlat no jong I blue carrot bandap kong thau Christian Paul Kongkalan Joy Kurkalang ba Deborah Karkongor giduai ru na gebenta kaing kasem jong I Celestinas Imle I Edwin Marngar batch pongot ki kon ki kti ki jungki baut rayon ai ki jing koi ki jingkia un ai ki jing suk ki jing kemen apo ka inga sem ngi duai na ka benta ka inga sem jong I Matilda Carbani bat ki kon ki kti bar khoj kerpang ngi duai na ka benta I Rilanki Carbani bai rakhe ki singi kha jing I mata ka singi ngi duai bo blade track and rat kun kur kurda I ka inga sem ki jungki kerpang ya Urlanki kat bau dong dan pedeng ke jing pule ke jing penkre ha ke jing long reniam oblei dragon rat nong ai u ke jing koi ke jing kia ha ke lang kemet berkemen sem berkum juro nang la susyo ban penkre ya lade ko blei unong pen thamai bat ubai ya ka jing loi loi to pen shai shamehi ya kidanot jong ke shakri jong me knang ba enda ngi lak kem ya kading jong men sim jong me en shem yangi ki babats kem ha ke jinget bat ki basai so ha ki kam daw trai jing yu Jesus Christ u kon jong me u be mat basan sha renkat bat me ha ke jing long ka we jong men sim ba khoj u blai jinom la jinom amen Kajing pule na ke kitab u Jeremiah kalanong kabakat nyeu karikot san hadu ishpo. Kumne u ong utrai, latim ya ubriu ubashania saha ubriu. Bat uba penlong ya kado kajing klan jong u. Uba kado nut jong u kapai lendet na utrai. Ulongkum kasanyum ha karishyap. Bat un yu I jing baha ee. Un sasyong hakijaka baterkong hari kenja. Ha kado mlu kabaklem briu. Lakir ku ya ubri ubashania ha utrai. Bagajing shania jong u kadai utrai. Ulongkum uding balatung hajan ka uba penpur lakithit syarut kawa. Bat syapting haba wan kajing shit namar kisla jong u kijer ngam lenter. Bat kuslai ha usnem ubarang ringkiang. Namar ba pep bansei kiso. Kadonut briu kalong kabakam syukor ban yakiwei. Bat kasniu hadu kata-kata. Manu bala ban syampang yaka nga utrai ngayit ya kacing perkat. Bat ngatenju ya kadonut. Ban ai bainong ya uwei pa uwei ubriu. Katkum karukom im jong u. Katkum uso ki jingle jong u. Kaktin jong utrai. Kanamba Hendrius pa nyupulai. Hendrius pa nyupulai. Kaantipon kebaal. Tunang ruai, ruaya royutrai, ublei usim jongi, sugubril ubom yai bagi boma, ubom
say la uso ala ayo Donang waya royu drai Ublay usim jongi Kumudin kim jutlorno Kakaba ujule kayay manpa Angkumta ya keboma Ilon stad bakal eka turongno Tulang waya royu drai Ublay usim jongi Ya royu drai U Christ Jesus Yang jorban snapkan gospel jongu Yang joy pengan le sa ipa junga pengan ong. Kopang le ko persa ayu play bajapi. Ya royu drai U Christ Jesus Yang jorban snapkan gospel jongu Utrai dan rengkat bat pi. Ringkat bat piu Kajing pule naga gospel bakuit kat kum o Lukas. Kaburang Muhammad utrai. Hagata kapor ujisul ang ha ki Farisi. Ladon uway ubreu ubarus pa ubalakup da ki jain sausniang bat ki jain linen bakordor. Bat ubalabam pahu pahai man kasngi bat ha phalor jong u ladon uway ubreu baduk ubakerteng u Lazarus. Ubadap da kaprum bat ubaap krong pan kedang da ki lengkot lengkai ki bahap na kamej jong uta ubaruspa. Nalor kata wat ki kseu ki lawan banjlia ya ki prom jong u. Ubaduk ulayap bad la rayu da ki angel sha ka Shadam wa Abraham. Ubaruspa ru ulayap bad la tep yu bad napo dijok ha ka jingkordit jong u. Ulakmi yala ki khmat badul yui yaw Abraham shajngai ba bad yaw Lazarus ha Shadam jong u. Kumta ula pertajam kopa Abraham to isnei yanga to pha yaw Lazarus banwi ya katudu ka shemprekti jong u ha ka bad ban penja ya uthale jonga namar ngakordet sad ha kane kading Henry Abraham ulong ko kun token mau baha ka jeng im jeng pi layo ki e ki babha bad Lazarus ulayo tang ki e ki basneu tementa la petngen ya u hangni bad pipat pidon ha ka jeng kordet nalor kata hapdeng jungi bad jeng pi labu ya kelenghu ka bajleu kumta kitu kibakwa banjam sosialiang shane shapi kimla bad omdon uba banjam sosialiang nang to shane shangi Henry Blong te ngakerpa depi kopa to pha yau shaying ukpa junga naba ngadon sangut kipara knang ba un maham yaki banyo kiru kinwan shakane kajing kordet Henry Abraham ulong kidon Moses bat kinong yatulupa ai kin shashkori ki te ulong kopa Abraham Henry lada way na kibayap ulet shaki te kin kala kabamot bat ulong hu lada kim shashkor yo Moses bad kinong yatulupa kinom kendo jingmut wat lada way umipat na ki bayap ka gospel try Kat Senyoro yami Yes
Kohan men ko para ha u try Jesus Christ menta kesni ha kano ko no kapor ka ba philai por ngakar pa de phi ba phin le che ying ba phin pule ya ka jing pule ka ba nangkong ka ba ngila pule ha kanai kamas ka ba khoj ka ba ngisem na ka kitab jong u Jeremiah kalanong ka ba khat nyeu de khot san hadu shipo ka kitab u Jeremiah kalanong ka ba khat nyeu de khot san hadu shipo ladangi pule ya kanai ka jing pule kadon ka ju kathim lane kaba khot yang abade phi ban pusan ha ga jing pule ka ban kong bat kum juru ha ga gospel kalain ka ban kong ha ka jing pule ka ba ngios ngomenta na ka kitab Jeremiah ka ba ong kum ni latim yau briu ubashania ha ubriu latim yau briu ubashania ha ubriu nang dapat uba penlong ya ka do ka jing klain jong u kane kade ka jing khot jong Jisu yang abade phiru leng ba ka gospel ha ka jing pule ka ban kong kumong menta latim yau briu ubashania ha ubriu bad uba penlong ya ka do ka jing klain jong u kade ka jing khot yang abade phi man kasngi jong ka jing em jong ban pech ban puson hato manga mapi ngim don se kane ka jing shania hala ka jong ka bor kumobreu om dei banga shania ha ki wei henre nga shania hala ka jong ka bor nga shania hala ka jong ka spa ka phau ka bangadan nga shania ha ki breu om dei hoblei nga shania ha kane ka perthei ha ka jinglong jo kane ka perthei ha ka jing subha jong kane ka perthei kane ka dei ka jing ong jong kane ka lain ka benengkong bat kum juru ka lain ka baar ko hanmen ko para nang dapat nginang yos ngau susu na ka jing pulai ka benengkong ka bang lakar khu yau briu u ba shania hautrai u ba ka jing shania jung u ka dei hautrai lada manga ma pingi don ka jing shania hautrai lada manga ma pingi IT la dei hautrai lada manga ma pingi im kat kum ka jing im ka bautrai ula hikai ka bautrai ula pen I yang abat piling ba ka jing hikai ka jing u leng ba ka jing im ka baula im ngin sayo ya kita ka jing e ka jing kerku ha ka jing im jing I ngin sayo ya ka e ka bang hidon kam ha ka jing im jing I kum ki breu ha ka ne ka perthei bat ha ka jing im lawe jing I Henry lada ngim don ka jing shania hautrai ngi ai ka jing shania ka jing I ha ka bor jonga marwei hakabor jong ka ne ka perthei hakabor jong ka jingdon ka jing em ka junga ne ka jing sngubha ka jong ka perthei ngan sa sha penrem ngan sa sha penrem na martrai hidala dewang la tim yo breu uba shania hau breu bat uba shania waiti halaka jong ka jing sngubha jong ka do habangi page ha ka jing ka gospel ru ka de ka juhi ka tim ka bangila ban yo I kumbangila yo sneu ha ka kitab jung Jeremiah kalau dong bakat nyeu ngiyo I hang ne don arngut ki breu ka jing pole benengkong ru arngut ki jaj breu wei basania haladi basania ha ka ne ka perthei basania ka jing don ka jing em ka jungu wei pat basania hautrai ha ka gospel ru ngila bani I arngut ki breu na arngut ki jinglong ubreu boruspa ubashania halaka spa ka peu habau ne ubreu boruspa ushania halaka spa ka peu u IT yelade med badman sim haka spa ka peu ka baudan uklet no ya kiwei umla ban yo I ka jingdon kam ka jungwei ban yo I ja ayu yaw ne ubreu boruspa habakot ka jingem ka jungu yo I shisha u yo ya ka jingtim ha kading bom jelep haka dujok haka nurok ke bangi ong Henry habangi ipat yau briu baduk u Lazarus ka kerteng rulai u Lazarus u umdone e haka jing em gajungu u shania tang hautrai namarba u hab ban up ya ka e ga ki we ki ai une udan ka jing shania ha ki we haki breu ki babaha haki breu ki balai isnayu udan ka jing shenia tang nautrai ngan bam ngan yo ngan em kat ka bautrai yu ayenga ka bamadu IT lut yala di hautrai IT lut yala di tang
ha kajing ik kajung utrai tang ha kajing ri kajing sumar kajung utrai baca ayu ha bakot jong kajing em kajung uyo ya kajing suk beneng uyo ya kajing tengen uyo ya ke ke bau don kam ha bakajing em kajung kala wain lakut nakane ke perthei ko hanmen ko para ngi ha ban pej ban khmi yala di ngim dei ban long kumuneu baruspa kaba haga gospel ka kren bat kumjuru haga jingpule ka banengkong ka bangi osngeu ngim dei bandon kata ka jing shania haladi ban ngim dei bandon kata ka jing khwan ladi kumba khwan ladi uneu bro brospa ngiyo I ka jing khwan kaba uneu breu udon haladi haba ulapoi haka ding bom jelep ne haka nurok ngiyo I ba uneu bro brospa udang kuwa ba Lazarus un lej ai ka si drop ne si jau hau hadu ba udan hadin apok ding dujok udon ka jingkwan ladi udon kata ka jingkwa tang haladi yo I ya ka jingdon kam jong ki wei hak perthei rukumjo wat hadin balapoi hanurok rukumjo udang don kane ka jingkwan ladi udang don kata ka jingsyania tang halaka jong ka bor tang halaka jong ka jingdon ka jing em ka jugu ko hanmen ko para kanai kade ka jingkhot ka jong turai yanga bade phi menta kasngi bat kumjuro haman kasngi jong ka jing em ka jungi ngim dei bandon ka jing syania ha ka jing em la jong ngim dei bandon ka jing syania ha ka perthei la ne ka jing subha ka jing don ka jing em ka jungi kanai ka bangi la bani I ha kanai ka juk ka jungi menchua kari khasi jungi ngitip khamtame mangi ki tribal mo ngi don kata ka jing ya long ka wei bat ki para brujingi om dei tang si jing sistem om dei tang si shnong hanrei baro abangi kandulang habangi ngi don kata ka jing elong ka we ngi don kata ka jing su ka we ngi don kata ka jing kloi ban yarab ya ki we ngim don kata ka jing khwan la de ngim don kata ka jing perkhat tang na ka benta la de kumbang ilong menta ngi don kata ka jing elong ka we ha baro keliang hanrei kadang mi gisni kane ka jing elong ka we ge jungi kane ka jing kloi jungi ban kener ki kti ban yarab ya ki we kala duno dari mata kedang ngila bani I menta hapori khasi jungi ladon ki nongkrong ladon ki breu ki kimi ki khon ki jungi ki bahayang sem jungi ki balalai bo yala ki jong ki mei pa haba ki latamen ha ki ying sa temen old age home ke bangi ong ladon kum kita ladon ki khon ki banayang sem la klet no la kantai no yai mei pa haba ki latamen la phasa no shawe ki don kum kita ngila I babon ki konsuet ki la laibu no hajaka sa konsuet hanrai menchua om don kumta kum kine om don om ja hari khasi jungi hakane ka than ga jungi haba ki khon kim don chu I mei pa ki ba haying hasem ki uri ki sumare ki pet ki khme ki pendap ki penbiang ki hanrai menta baro kine ki la jano napo kari khasi jongi kalong ko basnusi ko hanmen ko para den mata kadau menta kasngi kadai kasngi yo le se ka bau trai u khot yang abade phi bangin pej ngin khmi ya kane ka jinglong jongi bangide ban pendon biang ngide ban wan ra biang ya kata ka jingkloi jongi ban krishan ya kiwe ban ya rap ya kiwe ban ri ya kiwe om dei tang ka jingkhwan la de om dei tang bangasania tang ha ka bor ka jonga ko hanmen ko para to ken ha kane kasngi ngin ya duwai to ken ha kane kasngi ngin kerpa dio trai bon krishan ngi un ai bor ngi bangim dei ban shania tang ha ka jing don ka jing em ka jungi hanrei ngi shania hautrai ka jing shania ka jungi hautrai kalai kaya lam yang abade phi bangin don kata kaman sim ban ya rap ya kiwe kadan kaman sim yang I we pai we ban ya long ka we bat kiwe ki breu to kan ngini duai jar jar ha kadan ka jungi ha kan klemat haswa bangin wan ra ya ki jing terwa ka jungi halor keduan kedepat ke jongu belai yang imply kalau kecom kecingnya nangej How lay kwa kwa boro unong tao tao kenen kuneng pat kelaw Panao panao Jesus Christ kon mamarway jungu utrai jungi ya walaupun nau men sembukoj ya balakana kamaria thesati ubashala vein hoko Pontius Pilatus
Lasana Pnayu, Layap Latebu, Layarsh Kabayap, Hakasni Kabalai, Lamipan Kabayap, Ulakil Shabnen, Ushong Shakamon Blay, Pab and Borbaro, Nanta, One Pat and Bishar Gibim Kabayap, Nangaid Hauman Sim Bakoy, Hakabalang Catholic Bakoy, Hagajing Salok Kirukoy, Hagajing Mabik Gibop, Hagajing Nipat Kado, but Hagajing Embom Jukut. Amen. Lai spa nyo punriu. Lai spa nyo punriu. She met but she meant sin. O Jesu Christu trai. Irahame kopa. Lazin ayu pukawan. Tuduai ko para bagajing kanya junga bajung pi kan long bapriang hunak madu bleu pa badan bor baro Tu troin priang jinga di jompi. Na benta ke singero ko prom ke teng su. Kacing mentoi ni pada malam ko su baro kawe leng ba kane kajing kanya ngi kerpat ko trai lapan ko yangi kabangi pendap ha kane ka ayam knang ba kata ka ba pau sabar da kajing Senshar lade hakaporlen kantrai kamru apo kidanut dauso jongka dau Kris utrai jongi amen. Utrai dan rengkat bat pi Ringkat bat piru. to kantiu yalaki danut Ikan tiu ki shal utrai. to ngenang utrai ublay jongi Ka shong hok bat kade. da shisha kalong basong hok bat kabadei kadeti jingi bat kajing penem yangi haman lakapor bat kajaka banaingu yami ko kanrat ko kpa bukoj ko blay badan bor bat bom chikut namar me labu na kabanta kajing bahajing miat ki kon chong me ya kapor bakerpang bakin pentamai bat penkoj ya kidanut knang ba enda lapan la yaki na kajing kwa basneu kinang ban pendan kam ya ki jong kane kepertei ke banduno knang ban kso kams kem ya ki jong ka bom jukut bad kumta rengkat bad baro ki angel bad kirukut ngi aro yame bad ngi pan bana klem sange Baku du trai. Baku du play kipai. Neng wat batagi dap. Dar kaburom jongbe. Wayo sana shazro. Wayo sana kemkun. Wayo sana you play to know.
Da shisha melong bukhoit kotrai katame jong kejing khoit baro. Namar katang kikirpati me topan khoit pan kantang ya kine kejing trua jungi dag bapa yaman sim jong me kum kamjer halor jongki. Bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi uji sukres. Hakapor baladi na yu badala kaman sngebha ula pediang ya kejing syasutom ula shim yukpu bad kebaingu ya me ula kedia yu badal ay hala kesenran uang. To shim bat to bam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya keba NIT na kebenta jong pi. Ha kajukur kom enda lalaya bam ula shim yaku kuri badak baingu biang yeme ula ay hala kisenran uong. To shim bato di na kane pibaro namar kane kalong ko kuri jong kasnam jonga jong ka jutang batamai bat bom jukut ya keba en penme na kebenta jong pi bat na kebenta kibabun na kebenta kajing map yakipop tole yakane ban kan mau yanga. Kajing maya jong kajing ngait. Katasin bangi bang yune upu bangi di nakane kakuri ni benda kajing nyap jong me kodra taladu Namar kata ngi bapan menta ya kajing ya bagajing me pa jong u ngi terwa hame kotra yuk po jong kajing em bat ya ka khori jong kajing pen em ngi dai ngoi dem namar mlenyo yengi babit ban yang khmat jong me bat ban sakri yeme da ka bas ngawret ngi karpat yeme bangi ki bayo banta hakamet bat kasna mukres ngi long ki ba lapan yatali ka we dauman sem bakhoi Token mau ko try ka balang jong me ka bala priang hasutala ka perthei bato penjanaya ka ha ka jing e rangkat ber Francis ukpa ba ko jingi uwal bat berwain u bishop jingi ka kanhon ki bishop bat baro ki lingdo token mau ya ki shakri jong me ki ba mela khot chalade na ka nek perthei I blue carrot bandap khong thau Paul Kurkalang, Joy Kurkalang, Deborah Kharkungor. To ai ba maki ki ba mela khot ki ba yelong ka wei badu khon jong me ha ga jing yap kum ga jung u. Kin long ka wei ru badu ha ga jing me pa jung u. To kan mau lem ru ya ki henmen ki para shin rang bat kan thei ki bal ya thia da ka bakarmen ha ga jing me pat. Bad ya ba ro ki bala khlad no ha ga jing isne jong me. To padiang ya ki sa ga jing shai ka khmat jong me. Tois na yang ibaro ngi kerpat yami barengkat bat kamariat hesoti bakhoj kakmi jong ublay ujesa bakhoj ukorem jongka ki apostol bakhoj bat baro kerkhoj ki balapen sunga bahaya me pateng la pateng ngin long ki babet banyo bantalam ha ka jing embam jukut bat bengira bat pandon borom yami daw konjung me uji sukres Dau lembadu badhau kan long hame bleu pa badan bor ha ge jingi long ka wei jong men sem bakhut baro ka borom bad ge jingi ro junam la junam amen Kumlah kum yang ngi daw nong penem bad kumbal hikai ngi daktin blai ngi nod banong kok pa jungi ba beneng kelong ke bakhoi ke kerteng jongme kanwan kahima jongme kelong ke mon jongme ha kendeu kumba beneng to ai ngi menta ke jumbam jungi ba hala kasngi ba tamam ngi kerengkang jungi kumba ngi rungi ma bi ke beles new yangi adwa dalam ngi sha ke jing pen shoy henrei de pelai ngi na ke bas new
To penlaj ngi karpat ko try na gajing snu baro ha gajing sbon jung mi to a jing suk jing sanya ki sngi jingi khnang ba da gajing rap gajing isnei jume ngin laj barabor na kapop bat ngin yo jing da na gajing jen jar baro kat ba ngi dangap khmelen ti ya gajing kermen bakhoj bat gajing wan pat chung nong panem jungi u Jesu Christ Namar kajung me kalong kahima, kajung me kabor kaburam, junom la junom. Kotrai Jesu Christ, me belong aki apostol jung me kajing suk ngai api kajing suk jungang ai api. Wat pe yaki pop jungi henry kajing ai jong kabalang jung me, bada kajing spoon jung me. To aya kai kajing suk bat kajing atali kawai, kat kum kamon jung me. Mame ubim berbasan syar junom la junom. Amen. Kajing sukutrai kanan barabor rengkat bat pi Ringkat bat piru. tong ini terwai kada kajing suk iwe ha iwe pat kajing suk bat pi Kun lang ron, me bagi noki pom ka perten. Dus ngausen ayagi. Kun lang ron, me bagi noki pom ka perten. Dus ngausen ayagi. Hak mi kun lang brod jong blai hak mi bekin no ekipop jong ke prathei sukito ya ki balakhot sha ka jing khawai jong u kun lang brod ko kan rat ang shom phop aman rum po ka yin chunga Grace om tan ketir kaman sim chunga chunga kan kan sasia sasia. i kamat berkesnamo Kris kan rebat kan lamimi sha ka jing embam chukun amen.
Koblay kokonra jungi hakane ka steps achisin habang melawan rong hakane nor ka jungi meladon haga jinglung haga do akasnam ka jungi lengba ka met akasnam ka jungi kikwa nang don ka takabor kadang ka jingklay haga jingem men sem ka jungi bakum jiro haga jingem ka met ka jungi bangin don ka taka jingshania tang hame marway namar melong ublay jungi namar melong unong suspa unong penem jungi melong unong pendap unong penbiang jong ka jing em jungi jong ka jing don kam ka jungi hakalan ka met kum juru hakalan ka mensem otrai tai borangi bangilaman klenno ya kene ka perthei ya ka jing kwan yaladi ane ka jing shania haki eke kiba tang sipor Tuan rak maju me kotraya baro kine ke jing tuku ke bangilawan ra hakane ka mas ke bukhoj bapang basutam badan hospital bapher basha sumar ke jing pang bapher ke jing ki ai ba ka bor ke jume ai ba ke jing klain ke jume ai ba ka snam ke jume kan kan ko ki Tuan rak maju me kotrai nak bangan ki Pakistan sini hakane ke jela bakin don ta ke jing long ko we bangilan sure bani bachania me bachan kriya me Jesu be ye nang ai boringi nang pan klanyi nang secharingi nang ai ngi ke jing shai ke jing ai ngi ke jume Jesu iwana kmaju nang wan ban ai ti la be hame ai boringi krishani Tong ini aduai. Toai bakane kajung kenya koblay kan im hangi bat kan scam da kajung tray jong kakam jongka daw Chris utrai jongi. Amen. Dem ko kle padiang kajung kurkup kerpang kajung utrai. Todon lem bat kisakri jong me kotrai ki bakerpa di kajung erap na kajung ai jong me. Kenang ba kan penyo yaki ya kajing krishan bad kajing alam jong kajing yada jong me daw Chris utrai jongi utrai don rainkat bad pi belai badan borbron kurku yapi ukpa badokun badomen sem bakoit amen tolai suk bad ye 8 mark liang Ke number Andrew Pusau. What
mensiam bakut. Any roy utrai Jesus Christ, junam la junam.